Ki noyalam bathamai jong kanong po Region Auto Owners and Driver Association ki belayo ru gajing ithu na Udapati Commissioner ke Ribhoi District minta kasngi kila lej ban ujor sundan che UDC bat SP ke Ribhoi halor ke jingkeno ba uba Marcus Martin bat uba W Makri ki bedai ki noyalam barim ke NRAO and DA ki pindon kam bakla ya ka kerteng jong ka kinhon ki nongnya auto bat yalam baklaru iki nongnya auto namar wat hadien ke jing penthamai ki nongkit kam udang beteng ban le iki kam bean ban krong pisan iki auto bat minta ka kinti ula khore pat ban pilong da ka jingyalang ban jiet iki nongkit kam bethamai ha ka arpulai terik minta benai haba kranch kilat pathai khubor hadien ke jinglet kendu ya UDC bat SP ke Ribhoi uba banaras lingdo nonglan presiden ke NRAO and DA ulo ong banadu ka khatwai terik minta ubenai na kalyang kinong yalam bathamai jong ke NRAO and DA kila yo da ka jing ithu na UDC ke Ribhoi ringkat ki kot kisla bala ithu na kalyang ka sarkar Henry ka basngolingo kalong ba uba Marcus Martin udang sam shithi biang kinongnya auto da ka ba pindan kam bakla ya kaju ka kerteng ke NRAO and DA ka bamut ba hadu minta udang kam yaladi kum u presiden kate ka kinhon kinongnya auto ulo ongru bakum ka kinhon ke NRAO and DA kila maham yu uba Marcus Martin bat uba W Makri bakim bit shu ban kam kum kinong yalam bat ban pindon kam bakla ya kate ka kerteng jong ka association jingi kinong yalam joka NRAO and DA ngiwan hangne ban pencai ba sipi ki ba kinongnya auto bar ki ba bana du ka khatwai terik jong ne benai ba alek jong ne benai bangila yo ka overbal no po DC nyopo DC ke office bangila yo ba ka jing pedi thu ba thmai ngi kim kinong kam thmai tinggal yo ki jing tho jing tar baro ki kot kisla baro bangila pen itu ingi nak le sarkar ka itu ingi kinong kam thmai jong no po ibar awai ten re ka basngolong mentangi kendit menne ba udah kaleng jong presiden merem jong ba Marcus Martin udang sam sithi bang seki tagi ba kersan ni ba iya kada kaju ka kerteng upenan kam bakla iya kada kaju ka kerteng ka NRAO and DA kabamut ba udang kam hadu menta ka kenti ba menta no kam badai bu presiden uto ujokan upo auto sen berkawai ba haju par ka susi uang ru hana ba iya kinong pen scam rang imitu iya kinong syak pen scam rang imitu ka ba saum dom kabamut long ba ka DC office ka bakla hakmat ko jongu ten ringing solong ay kene bangiwan percaya baru ngiwan hang ne ka poru bang inon bu ka complain letter ban kali audisi bon ship ke kene ba kum kini ke jai bro ku thobri ana ka por ba ki shim ka buru ka jing duna jing bor perkhat jong uai war dan ni jing kat ne ka tungut kinongnya ato ba kum kinongnya ato bar sikata la jensi ar rayo tam menta kila shania kila asang wan ban ai ka ketiga yang ketik mon juki ban itu lang bat ngi hendrai ka bementa kisa lungo bang ki wan yang kum ki ba ban kelingi kinong lam ba kum no ngin sene yanongin khen ba kita kinong lam nomor ba unir long akam baru menta de nomor tangiwan Ahmad Infik social media ban pensai ba nomor ba une presiden mementa kum okam yang Marcus Martin kum presiden une uwan makri kum sekretari baradu kan sngi maham mardar ba umdai su ban kam presiden len skrim dekni kibreu ude ban sange no mardar ude ban sange ru hagal jinglum khajna ga ju haga jingling ta jote su ngim khang ye kata ga jingku asuson jungu de ki we pat ndrai umdai ban sim pat ye ga ju ka kerteng ga bangela dangle ga government kala itu engi bat umdai su ban nai sekmat bu no pan kam kala ye kata ga jing ta cithi jungu kata ka jing long meeting yu ulong sau sin san sin chitero ngim khang ngim pan bor yu kata ka mon la lot mar india ngite bire sencar ba ula ban le kar ka mon yela ka jong hendrai umdai ban sim penerkam bakla ya ka kerteng asusion diki we pat menta tangga we ka simkat ka jong ki we la danga nga penerkam ka an ka sim ban kem bat ban bisar yu hendrai kat kata ka kerteng juga asusion ba upat ba bubun balang deki saus pa san spangut ibreu ya hapo jingilam jingi un penerkam bakla hato kar saus pangut ibreu kandon ba jing su bakla dari mar kata ngiwan ga ban pensai bat kaleng jungnero udah ban sangeno bat kindor gi pran ki kam jingi ken pensai khambai kene te kombala ya tuh presiden mene ban kaliang jongi hadin bangalayo ka approval na po DC office sangne te la itu pura ini komite kinong kitkam ki pura jongan action rei ka basusi kalong ba une presiden ba Marcus Martin hadu menta udang penibor barkane ka de ke sti pa kane ka de sti ka ba na kaliang tu udang konbin ya ka we ka meeting ka banlong hamadan pamsim bar misuse jaga kerteng jongan ka action Kemudian udang kam kumu presiden juga nek action hadu menta kani gade kerteng jo ba Marcus Martin presiden NRAO and DA bar une udah uba W Makri sekretari jo NRAO and DA te ko nek kalong impossible nomor balai ba nakaliang jong ka
kaan yang kalian juga sorkar DC office nang ne kala itu yang ini kumno kam iba pura juga di assistant ndai ka ba lengo kalong ba kumno kini kibriu kidang kam milade bagi dai presiden secretary jonga ne ka assistant te na kalian jongi kum ki nong yalam juga assistant kibala iyo ka approval nang ni na DC office ni sukia halo kane ba na kalian jongi hi ni 1 week kloi menta ngalo submit ru ini ka chithi ke jongi sepo ku deputy commissioner Ribhoi district but ngila air ke chithi sapo SP office ba na kalian jengi kwa ba you have to take action ma habide ba ne kam te na kalian jengi kum gidung yalam ki bala yo ita ka jipin ku bor na ka sarkar te ngisngo bandong ba uneu presiden jengi ulalong ru khlaw ilade te kumno habangi ngila yo kita ki jipin shan adong sadong ikot kislag babyang nri balai te udang kam ilade kum to presiden temu kane ka jingle ka jong ugalong ba yala de udum kamudi ki wer umur pendum lot te na kalian jing ngisong madong ba habide ba ka meeting ka bon sapelong haga arpulai tarik u benai ba mentau benai hani ha madan pams im haga sisejan te na kalian jing ngi kerpat iki to baro ki ba ula sam chithi ki ba sobha naile chen ki meeting namar na kalian jing hi ngila a ki jing tho sa baro sakaliang DC kaliang SP ba na kalian jing ngila pharu ki bakin dei ban sim action ba bide bide kam namar uni ubreu u claim follow iki kenon ai ule ko bo start ai ta bo tipat ya ka ai te na kaliang jongi ngi somo dong kum ne ba nadu katu ngila maham ba une u presiden la ne secretary la ne ki isi jongo baro ba kim dei shu ban kam yale de kum ki presiden kum ki secretary bar kum kinong kam jokane session ndri hadu menta ngayu ka ba susi kalong bo udang pen ibor hadu menta te na kalian jengi ngi somo dong shisndan menta direct ngindong yu ba menta ngin le daga kam ga batang e ba amar balai ba phi claim snap habide boneka nakalian jungi kum kinang yalam ila ai ka hukum ya phi namar ba kam dei hok ya phi ba pin dang kam yala de kum tagi presiden la de secretary jong kan ga assistant te nakalian jungi ngi so mondong ba ya ka de kam ya chakmat bat ka an hi ga le ga kam he me de bukan ga jingle thormur ga jong phi na kata kadau ngiso bandong ba ka jingwan jungi hangni kamde bandong ban wanra ikano ka jingya huri hura wanra ikano ka jingya suon pramangi ndrengi kwa ban penbe ya ka jing bakla amar ka jingle jong nu presiden ku yalam bakla lut ya baro ki dari barato te yalam bakla lut kasim ka tu ka bangat hapna kat badang ki kata nangat ta kadau ngong ipi wat persyang banyak sekmat namar ngila biang lut kisti ya pom ge jongi ngila biang lut ki dokumen jungi baro ke baka sarkar kala pen kubor ini ndai na kalian tapi bidang pen ibor hadu menta na kalian jungi ngin ai daga batang menta pi pakane ka deka last warning ga jungi nong pi ba ngin nya sakmat ya kam jungi te na kalian jungi kunung yalam junga action te ngi sokia halo kane kam ba ngi kerpat pi kum ki driver ato baro ba pin sim ga taka responsibility te ba mut ba pin dor ga ka strong common sense yala de mut swa ba pin ya ga no menta pechwa ani study shwa itu kam kolong kumno amar pin suyat malla pe kelut haba ngano nya pi haba umalla hi umla benyalam umalla ada kiba lo do malla nyalam umalla baro kin poise kharai lani baro kin poise tliu agadaw no kaliang dungi so badong bagi banjur sa isin ba kum bangi lamaham yu ha to ga bangi layo ka probal bat bentar ngi maham tang bangi ngin le daga batang namar balai bau ne ubreu umut ba pen ibor ini hadin bangi ngi layo ka ta probal ka ba pura na DC office.